Hublay ya pi baro kekerteng jonga kadai blossom ringsai ngadai naposh nong darang kabahap shani shathan dauki bat ngadai ru iwei ibaya shimbenta hakane ka music video kabala ai kerteng mensiam jonga ka komen bat ngala akum ipuran lani i main actress hakane ka music video bat ngakarpat ipi kipai ba da ka mensiam bas ngurit so baha ban share ban like ban subscribe ya kan ka music video anda la pan like ba ya kala shai kasngi arpu sau terik ubanai bakat way arajar arpau ha ka channel YouTube jong I lat sub vlogs but kan ka music video ka dei ka music video ka baar ka banglai shim benta kum ka main actress kublai shibun kublai shi jar ngo kajing don ringkat lembat phi kajing share kajing like và subscribe trong khi cái ai mình xem shushu yang ngi ke be shim banta kublai shibun